Ka Meghalaya State Disaster Management Authority, nangta ka District Disaster Management Authority South West Khasi Hills District, ka Revenue and Disaster Management Department jong ka sorkar Meghalaya, ryngkat ka jingïatreilang bad ka National Disaster Management Authority, Ministry of Home Affairs jong ka sorkar India, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka mock exercise halor u jumai bad ka jingtwa khyndew ha baroh kawei ka jylla, kynthup ïa ka Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Ka jingthmu jong kane ka mock exercise ka long ban peit thuh ïa ka jingpynkhreh jong ka District Incident Response System, bad ruh ban pyni ïa ki kamram bad ki rukom treikam jong baroh ki dkhot kiba hap ha ka Incident Response System. Ïa kane ka mock exercise la pynlong ha ki hynñiew tylli ki jaka kiba don sawdong ba marjan jong ka District Headquarter, ha kaba ki jingtwa khyndew, ki jingkhyllem ki ïing bad ki jingpluh ding ki la jia ha kaba ki bynta jong ka district kiba kynthup ïa ka Mini Secretariat Complex ha Laitlawsang, ka Nativity Higher Secondary School Mawkyrwat, ka Civil Hospital Mawkyrwat, ka CHC Mawkyrwat, ka Mawkyrwat Market, ka Mawkyrwat Locality bad ka surok ha Mawkyllut. Kane ka exercise ba la pynlong mynta ka sngi ka pyni ïa ka rukom ai jingïarap kum ka jingpyllait ïa ki briew kiba sahkut ha ki ïing ki sem, ha ki skul, ka jingwad ban sei ïa ki briew ba la mynsaw bad kiba la ïap, bad ki rukom ai jingsumar kum ka first aid bad ka jingkit ïa kiba la mynsaw sha medical camp bad sha Mawkyrwat Civil Hospital. Ha kane ka mock exercise la wan ïashim bynta da ki tnat treikam jong ka sorkar bad kiwei kiwei de kiba kynthup ïa ka District Officer and Staff, ki Civil Defence and Home Guard, ki Fire and Emergency Service, ka tnat ka koit ka khiah, ki NCC, ka Bharat Scout and Guide, ki Self Help Group, ki cyclist bad ki volunteer. exercise. Ngi sdang thik ha ka por bad ngi kut ruh ha ka por hi kumba ai. And every incident ngi don hynñiew tylli ki incident ha Mawkyrwat, baroh khoit hynñiew tylli ki ïaid ki sdang ha ka por ba biang. Bad dispatch ruh thik katkum ba buh da ka por hi, na ka liang police team, fire service, medical, bad kiwei kiwei de ki team sha kine ki jaka kiba jia. Te kine ki hynñiew tylli ki incident ngan shu ong biang, Mawkyrwat ha Ïew, hapoh Mawkyrwat, nangta hapoh school, ka New Street School, ha hospital ka dei ka CHC kaba collapse, nangta hangne hapoh Ïew ngi ïoh ïa ka landslide, hangne hapoh jan mini secretariat, ka fire incident hangne mynne ngi la ïa display, bad kumno ban rescue ki briew na ka high building hangne hapoh mini secretariat. So, I thank all the team, but mynta ki dang shu poi kita sha ka liang ka liang jong nga mynne. Bad kumjuh khamtam eh ban take care ïa ki kynthei, nangta ban take care ïa ki khynnah skul kynthei, mut ki self help group ki dei kiwei ki responders. Te congratulate ïa baroh khoit ki teams, ïa nga complete ïa no, te ngan shu aiti noh mynta ka liang i Sir DC. Achievement jong ngi bad kiei ki drawbacks. Oh, wat ha kano kano kam ba phi trei ruh, donkam ban review ïa lade, khnang ba ha ka next exercise ba phin ïoh ban improve. Te ngam da shu ban ong na ka liang jong nga, I express my thanks to all of you who are involved in this operation, and I hope that this is a very good lesson to be learned, and we will have to come across this type of operations, maybe in the form of mock drill or maybe in actuality. So we have to be prepared and to alert ourselves, and as this operation has become successful, I congratulate the organizers, Bah Tariang especially and his team, the SP and his team and others who are involved in this exercise, and I'm very, very thankful to all of you. Thank you once again.